shi bynta ban ai jaka sah shipor ïa ki briew kiba donkam ban sah miet lada ki wan donkam hapoh ka South West Khasi Hills District, na ka liang ka Sumar Sha Syiemlieh ryngkat bad ka ïing ka sem ha ka sngi ba ar jong ka taïew ka 18 tarik u Naiwieng 2025, ka la ïoh ban plie paidbah ïa ka ïing sah miet ne lah ban ong ka ïing basa, kaba ki la ai kyrteng ka Sumar Homestay, kaba don ha Laitlawsang, Jakrem, South West Khasi Hills District. U kongsan ha kane ka sngi u dei u Bah F B Basan, MCS, Additional Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District. Lah ban kdew ba na ka liang jong ki trai jong ka Sumar Homestay, ki la ai jingtip paidbah ruh ba hapoh kane ka jaka sah ki don ki jingthiah ba marwei, jingthiah ba arngut, ki dormitory beds, ka jaka bam, ki kamra ban pynlong jingïalang ne kino kino ki jait jingkhawai, ka jaka ïeng kali, ki jaka leit shabar ba paka bad kumjuh ruh ka free wifi. Ym tang kata, kiba donkam ki lah ruh ban phone ha u number 9169909640 lane 918119905630. Ïa kane ka Sumar Homestay la tei lyngba ka jingkyrshan pisa na ka Meghalaya Rural Bank, ba la kyrshan ruh da ka District Commerce and Industries Centre Department bad ka Tourism Department, kaba hapoh ka skim Prime Minister Employment Generation Programme ne PMEGP, ha ka jingmang pisa kaba 10 lak tyngka. Kiwei de kiba la don lang ki long u Bah M War, General Manager jong ka DCIC, South West Khasi Hills District, u Bah O L Passah, Superintendent jong ka Fisheries, South West Khasi Hills District, u Bah D Syngkon, District Sports Officer, South West Khasi Hills District, ryngkat kiba la shah khot sngewbha. Ba kata ka sngi la ïoh ban plie kane ka homestay, Sumar Homestay. Te kit bok kit liang ba kane ka homestay ngi ïa peit ïa phi, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, te mynta ngi sa plie noh ïa kane ka homestay. Ka long ba nga ïathuh ïa phi, ka long ba ngi haba ngi pynïaid ïa ki homestay, ka mut ba lada ki wan ki guest, ngi burom ïa ki. Ngi burom ïa ki. Ha kane ka homestay jong ngi, nga ïathuh ïa phi, ka long ka dei ka homestay ba shitom na baroh. Namar ngi hangne ngi don ka compound. Te ka mut ba lada mynta kum kane ka jinglong jingman, kane ka mariang, kam don ka jingïakhih, kam don ei, kam don, ngi plie beit ïa ka gate ngi khang. Lada don kum kine kiba don ki jingïakhih, kitai ki strike, kane ki curfew, ka mut ba ngi khang beit ïa ka gate. Te kam don jingmar ïa ki, shu buh ïa ki guest lane ïa ki kali. Ba ngi don ka parking. Kata ka dei kawei kaba ngi shu kwah ban pynsngew ba khnang ba. La wan pynsah, haduh mynta ba don ki por ki por ba tang ban ïoh jaka sah stil ki jynjar. Lada kito ki peak season ki jynjar ban ïoh jaka sah. Te shane shane ruh mynta ka long kumta hi. Baroh shi katta dang duna ki homestays. Hynrei mynta nga ong phi ki la bun ma haduh tang ba ka sngi ki apply ma la don tam ïa ki 70 ngut ba apply. Te kat ban mih ki snem, kat ban mih ki sngi, ki nang bun kiba khot ïa ngi kumne ban leit ban inaugurate ïa kine ki homestays jong ki. Te ka dap da ka jingkmen kum nga u GM ba dei te ba ngi ïoh ban ïa plie ïa kine ki homestays man la ka por. Te ka pyni ba ki briew ki kim pynjah ïa ka pisa, ki pyntrei hok ïa ka pisa ba ki ïoh. Ba khnang ba lada ki ïa bun ki homestays, ki bun ki jaka sah, kumba ma ïoh kumne ngi don kita ki functions, mo, ngi don kita ki programs bapher bapher, ngi lah ban accommodate ïa ki briew. Te ngi sngewkmen shibun ngi don i sports officer ngi ruh, i Asur mo. Te kumba ong i Bah Yut mynne, la ïoh business i Bah Yut mo. Na kane ka jingwanrah jong phi. Te ngi kyrmen ruh ba nangne shakhmat ki nang bun ki activities, ki bun ki programs ba phin wanrah mo. Te kumba ngi tip ba i Bah Bening ruh i ba la paw shakhmat ka marathon. I dei i briew jong phi na shane hi, te i Sakwang. Te la something to do with him, ba ngi lah ban, mo, ba ngin pynwanrah ba burom ïa i ruh, hajuh ba por la ïa ka thaiñ, ka dong ka thaiñ shane baroh khoit. Te maybe some marathon ba ong i Bah Yut mynne. From Sakwang to Sakwang, ba ïa. Te Sakwang to somewhere, ka shaba dei shano shano. Then half marathon, full marathon. Kane ka homestay jong phi, kan sa paw hapoh Google Map. Ym dei ban leh kum phi. Ki briew ki wan sah hangne kin sa shon dur ïa kamra, kin sa ai comment to. Ha? Kin sa ai comment, kin ong ba ka long kumno kane ka jaka. Tang nangto ki briew kin wan sah bad kin ym wan sah. Lada ki briew ki ong, "Ei, ba wan hangne hapoh ka homestay ka sbak tum la, ym don shuh ba wan sah." Lada ki ong, "Ha kane ka homestay ka ani jingbha, jingtrai, jingïarap ïa ki ha por ngi donkam ïa kano kano." Ki briew kin wan. Ym donkam shuh kin phone ïa ki kamra kin dap. Namar balei? Ha ka juk mynta briew kin wan, no, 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 shuwa ban wan ha kane homestay jong phi, u la type hangne Sumar Homestay. Phi mut ym don ei hapoh, pat thoh ei tang ba em. Ki briew ki la dep shon dur, kiba wan sah hangne ki la dep upload hapoh Google Photos, hangto ki la tip ba, oh, ka long kumno kane ka jaka. Sa kumno ma trai kin buh ha kine ki platform bapher bapher. Ki briew kin kham suk ban book ïa kine ka homestay jong phi lada ki donkam ban wan shane. Te na kata ka daw, hooid, la poi ha ka thong kaba phi thmu, hynrei ka jingtrei ka dang bun, namar balei? Ka dang ïa ka por ka don ka jingkylla. Ka dang ïa ka por ka don ka jingpher. Te ki khynnah samla mynta, ki rangbah, kiba wan kai, ki kwah kham bha, kham bha, kham bha. Bad kata ka ban pynpher ïa ka homestay kaba ïaid bha, bad ka homestay kaba shu sah beit kumba ka long to na Bapli, hato hangne shiphew snem shu sah kumjuh. Te nga kyntu, kyntu ïa i Bah Yut bad ïa i Kong Sumar ba in nang trei shitom shuh shuh ba in long ka nuksa ba ki briew kiba wan hangne kin sngewtynnat, kin juh kane ka homestay jong phi, kam dei shuh ka homestay. Hangne ki la ai ba kata ka double bed dormitory, ki la ai ba ka dhaba, la bun hangne ki bai. Bad kwah ban ong ïa phi ruh, ka juk mynta ka dei ka juk jong ka jingkylla, ym dei shuh ka juk mynshuwa. Mynta phin da leh sha Shillong, phi ong kumno? Em, dei hai dei sah jong u mynjong. Leh are. Mynta ym long shuh phin leh mynta. Phi sngewthuh, kam long shuh namar balei? Ka la pher ka juk. Mynshuwa dei thiah ha madan 10 ngut ruh ym leh lei. Hynrei mynta ki la kwah ka jong kamra. Mynta ki la kwah kata privacy. Mynta la ka jong. Te mynta ka daw ngi donkam bha ban peit ba khamtam haba phi buh homestay, haba